Kublai api saya sin pan hakan ke singi ban ya study lene ya duryap ya ka Bible ne ke jing thau ba khoi te mata ke singi chpang ki jing ya nujor jong ki phang ba ki mat ba pher ki ba don hapdeng ka kitab Genesis bat jing pen pau te ke paning kong ya ke jing thau ya ka peneng bat ya ka perthei ha ka kitab Genesis ngisiam bengi pule ha ka lenong ke panikong dekat iwei hadu ka lenong ke baar dekat ke ba sau ha kitab jing pen pau pat ya kaju kane ka badai chpang ke jing thau ngisiam ha ka lenong ke ba ar puwei iwei ru san ti ke jing sedang pat jing kut ke ya ke jing thau ka panikong ba ke jing thau ba thamai jing thau ba nikong ko don ha Genesis jing thau ko ba thamai ni siam ha kitab jing pen pau lene Revelation ti kumtu nang ta ka baar ka kper Eden nang ta ka ka ba la tui na ka kper Eden pat chapang uding jong ke jing im ya ka ba ngi siam ha kitab Genesis nong ka ba ar khot sau bi hadu khat niau te hangno ka akalnong ka pakat no haka kitab jing pen pau pat sipang kene keju ka kene ka jika ka pa kentang tam kepada ka Jerusalem yong ka Jerusalem beneng ya ku ba ong ha kitab Galat city sagi Galatia ma ka ba sau ndriu the sanctuary of the new Jerusalem nang ta ya kata ka wa ke batui na kata ka Jerusalem ke batmai bat ya uding jong ke jing im ha kitab jing pen pau ngisem kalau nong ke ba ar puwei dekat kendai hadu kalau nong ar puar dekat ar ti kumne ka kene ka Eden ka Jerusalem ka jing tut ka wa uding jing im idan hakine ki arteli jing sedang bat jing kut tu kumta nang ta unong let kurim kanong let kurim ha kitab Genesis unong let kurim udayu Adam kanong let kurim kedeka im bat ya kata kajing kentiu kurim pedeng Adam bat ka im ngi keneng siam ha ka Genesis unong ka ar kat khat pra hadu arpusan te hatodon em ha ka Revelation lene ka kitab jing pen pau hoi don ngi hang tu ya unong let kurim nang ta badai u Jisu unong let kurim tang ta kanong let kurim kadai ka balang pat ka jing khawai jing kintu kurim jong ukun lang brot ngi siam hang tu ti kane kadai ka lanong kitab jing pen pau lanong khat khandai khat san hadu khandai bat ar puwei khat iwei hadu khandai nang ta ka pasau siapang usaitan bat ka kentei kemudian ketika im ha kitab Genesis ting siam kan ha Genesis nong lai kat iwei hadu khat lai siapang ka kentei bat usaitan bat ka ba kata kentei ka teng ka im ti hato kan don em ha kitab jing pen pau hoi don kitab jing pen pau ya usaitan bat ka kentei ya ka kentei kedai ka im ka bathmai ting i hangne don artli kijing ya nujor ma bathmai bat barim haba sedang bat habakut ti hangne kene ka im ka bathmai yong ya ka Maria hangne ti ngisiam hakane haka kitab jing pen pau long ka khat ar khat iwei hadu khat niau nang ta ka pasan spang ka jing tim la tim ya obreu ngisiam hakane kitab Genesis long ka balai khat sau hadu khat khandai ti ha kapasdang kadon ke jingtim nanti ya kana ke jingtim kadon ke jingkut te jingkut kadon ha ka kitab jing pen pau long ka ar pu ar khat lai te ya ke jingtim bala sha tim ha ka kitab Genesis la weng no eta jingtim ha kitab jing pen pau long ar pu ar khat lai nang ta ka panriu sepang ka jing yap ka bala rung ha ki jing thau bo blei lo thau ni siam ha ka Genesis long lai khat khandai te
Hato kene ke jing yap kedon jingkut em hoi kedon jingkut ha kitab jing pen pau ngi siam ya kene ke jingkut jung ke jing yap ha kalau nong ko ba arpau khat sau khat san te ke jing tim ka ha ka ba sedang ha Genesis ka kut ha kitab jing pen pau ya ke jing yap ka ba la sedang ha kitab Genesis ka kut no ha ka kitab jing pen pau nang ta ka ba nyau ka Babylon la tei but ya ke jing bishar ya ki jaj pen riu barok kene ngi ha kitab Genesis sipau untuk khat sipau but long khat wei hadu sao ti hato ya kene ya ke jing tei ya ke Babylon hato don em jing pendu kadon but don em ke jing bishar ya ki jaj pen riu bar khoi jo don ti ha ka kitab jong ka jing pen pau ngi siam ya kene khat lenong ka ba khat sau khat ndreu hadu arpau te ke jing tei bat ke jing pendu pendam nang ta ya unong siu spa lakular ha ingi siam ha Genesis lai khat san te ya unong siu spa ji ayu unong siu spa ha ka pakut jong kipor unong siu spa de tang balakular re uwan bat udon bat ulong unong sensar bat donbor ba kli du ba job du ti yakine ngi siam hang no ha kitab jing pen pau long ka ba arpau khat iwei hadu unriu ti nang ta susu long ka ba arpu wei khat arpu nye arpu ar hadu arpu nyau bat arpu ar lai hadu san ti kini ki jing nujor jong ki jing sedang bat ki jing kut ki ba ngi siam ha ka Bible bat ya ka ka jing nujor ke ba ngi siam hang ni ke badon ha kitab Genesis ngi siam ru ha kitab jing pen pau di kitab Genesis ha ka Bible ke de jing sedang jing kitab baro kitab jing pen pau ke de ke kitab bakut ya ka ha ka Bible de ngi don nyopulai tili ke kitab mo nyopulai tili ke kitab de kumta de ngi don saupun riu ha ka barim ar punyo ha ka ba thamai di kini ki kitab ki bhapedeng ki dei ha ki bhapedeng pat ki dei ki na ka pantai chungi di ta ki ba ublei u pen I hangi ya kalti jong ke jing ya jing im jungi kumno ngi dei ban long ki ba ya dei pat ublei kumno ngi sa score ka tin jong u kumno ngin ko ngu ya u kumno ngin ya im parabriu kumno ngin mane ya ublei uba marwei uba de ban yo ya kanam ka burom ke jing mane bat om day ya kibat kibriu te kini kita kibadon hapedeng re ka bukut don jing sedang pat jingkut te ya ka egi balas sedang ka babha te kan long kanang khambha chu ha bukut ya ka egi balas lasniu ha sedang lapan bah ha ka bukut te kumta khamta me ya ka jing tim la weng no ya ka jing tim ya ka jing yap la weng no ya ka jing yap te kene gede jing kermen chungi kene jing kermen chungi prabangi pule ya ka Bible kene ka ai ngi jing sai ai jing kermen ai ngi jing kermen ai ngi jing sani ya utrai to ngini ai pule ya duriap ya tin jublei khnang bangi dup tip ya ublei lakno kumno leng ba jong ka jing thau ba khoi na lor bangi tip ya ublei long ba ki bedon saudong chungi padong ba ka bor perkhat perdain chungi en ya ro ya utrai Yesus Kristus